Khublei Bonipi, peit igni Khasi Recaps channel. Hangne ke video benta, an batai pitch pangkawai ke phlim, kabla ai kerteng the proposal, kabla penmi house nam araja khanda. Hakabasdang jongani ke phlim, la yo iyo Andrew bau dangya istat, ban poi jingtre shwa ban poi ke boss jong. Hangne la yo I padia ke magret, bakadang kreat re, but kadeiru ke chief editor, hakwai ke company. Ha office baro kinong re, kiteng yaka, namar kalong ke brio ke strict ba, but ki jusin kerteng ru hadian joka. Anda kalapoi ke magret office, u Andrew uladan lupa but ab yaka ban lej syaka kamera jonga marketing office. Maria poyangta ke magret kalabek kamno yo bob tang namar ijing baklai barit ba ulaklat bat khat yo nong tho ke project. Kala ongru yo Andrew ba wahab ban lej re la syakasni. Wala da kadai kasni Khublei. Tang ba u Andrew ulaong ba udan kaplan ban lej yanya kendu. Ya kakmi e jong la syai ha Alaska namar bakadap ndai post nam kakmi e jong. Te ke magret ko ong bakan be kamno yo lada tre ban lej tre la syai. Sash pampat ka Margaret kala syakot syaka office jong boss jongka bat ongru baka visa tre kam jongka kala jankut te kumta kanum la show bantre hakanong ba Amerika. Namar baka dega nong Canada ka Margaret kadon kam bandatnya ka visa tre kam jongka. Martin rungu Andrew hapoka kamra ka Margaret kala yo jimut kumno ban beteng biang ya ka kam jongka kala ongru hau boss jongka ba maka badu Andrew kinsay hono bat kat kum ka ai la ong ba la daga nong wei ke yetho bat u nong shong ka Amerika ti kan sa long lang ka nong shong hapo ka lai ne sansnam u Andrew hangta u klem like kren e shu bat u la shokko ngo kat ba ong ka Margaret bat u boss jangkaro u langet bat ong ru baka David le sha immigration office kang baka nyai bet ka kam ka jam tang shipang hi ka khubor jong ka Margaret bat u Andrew kala sapyang habarok kawai ke office, bat barok ki klempoi perkat bau Andrew unyo tho bat ke boss jong. Anda kilapoi hak kamera trekam ke Margaret, u Andrew hak jingdum ulakali baka mut ayu ban ong ban yo tho bat u. Kumta kala batai u, ia ke jingkut no ke visa trekam jangka, bat kumta ke don kam ia ke jingirap jong u. Namar ke jingle boss tan ke jongka, ula ong yaka baka day ban lej apply ya ki kot ya tho na immigration office bat kala ongru ya u batang shuyo penjong ya ka visa tre kam jaka te kan saya divorce no bat u la sham na hi kala ong shushu ya u bakam kwa bandu no ya ka kam jaka bat u Andrew ru un sa shabe kam no lada wan kiwei haka jaka jaka anda kila wai tre kila lej shaka immigration office ban apply ya ka marriage certificate bat hangta ka Margaret kala kranyo officer kata ko office but u officer wang baki hab banya lingba ki interview haka jaka ba pher but lada lam baki shutong te onlet bono ya ka Margaret sha Canada but kanum yo shu bandrung haka nongba America but yau Andrew pat on set jail sansnam but ka fine art spa $1,000 ka Margaret kala perchang ban pengen baka jingiathuh kadai ka basisha but ongru bakila ya la slamba bat ki mud ban leidru shayeng ki bahiyeng u Andrew asni Khublei namar bakade ka sinka jongka kmi e u Andrew kumta u officer u ulanget bat wala kataro u ang bo unpet kimi bha ya baro arngun anda kilami nangta u Andrew la sutho ya ka jingshim ka bu jongka bat ula thait ya ka na lor ba ka long ka sanjam ka bama bha namar jong u namar ka jinglong jongka te ula ong ya ka Margaret balada ka kwa ban yo tho badu kadai ban pin kiu kar dan no yu bat kadai ban dam kho siu hamadan bat ban karpat ban yo tho badu karu kala shayong marsin yo asngu ya kita kintin ju bat wala kataru kala kongo yu hakasni Khublei pat ka Margaret ba Andrew kala yele cha Alaska ban le yakindu yaki bahayang jong Andrew hapo kaplin pat ka Margaret kala ong baka kwa bansa a hotel anda kila poi ha Alaska namar bakam kwa bansa bat ki bahiyeng u Andrew namar baka dangmut baki bahiyeng u Andrew kide ki breu ki beduk bat kap kwa ban penjinja e ki bahiyeng ju kala ongru bahadin ladau officer u kali shapang jongki ha e ki pilot por udai ban ong baki pilot por pon ha kamra hotel
anda kila poya po Alaska ka kemeu Andrew bat ka kemi jong kila yawan shaw yaki bat halinti balle chiyeng juki ka Margaret kala yoi ba man ki building ki donbet ya ka jai juki bahi yeng Andrew bat wat ka plaru ka don ka kerteng juki kumta kala kali sepang ki hotel tamba ka kemi jong Andrew ka ong baki day ban let sabat ki anda ka tim baki hab ban let dakal lieng ban poi chiyeng juki ka Margaret kala perkhat baki day ki breu ki betuk shisha sai sepang ban anda kila poi kala yoi ya ka yeng bahe bha bat kadai ru ka dawlinong jongki shimen bat wat ka airport ka hospital kadai ka jongki bat bon ki jaka hagata ka shnong Alaska ru kadai ka jongki bat kapsem la poi berkhan baki bahi yeng Andrew kidai ki barius pa ba ka Margaret hanta ka ong balai phim jingiathuh yanga shapang ki bahi yeng jongpi bat hangta uong bakam dei ka badan kam takada hadin nang tapan la yoi ya ka samla baremu Andrew bat ulapin ituru ya ka Margaret ka kemi kala kaliyo Andrew kumno upha kali ya ka Margaret klempoi berkhan bakin sha kali kumta te kila shuthok bat hangta baro kila ai Khublei yaki bat ong baki day ban yado haka jing le rai kila shuyo do tangdam bat kila yelet no shaka kamra hakamra pan namar badan tangkawi ke jingkya u Andrew u haban tiano ahmadan bat haka step bawan pan ka Margaret kala yo priang yak phone call na jingtrei bat hamar kata lawan ukso bat benthut yaka bat jaring khat lawan mi kasim bahe bat rong yo ukso kumta kala kawang daka phone jongka bat kala kem yo ukso kumta kata kasimru kala mot ban rong biang yo ukso tamba kala yo ban ra yaka phone jongka Margaret sai phangpan la yo yo Andrew bat ka Margaret kala yathu yaka e ka baja bat u Andrew ru wala kular bat benthin no daka we ka phone yaka bat ula ong ru baka deban kudob yo u namar ka kmi bat ka kmi e jong u kia pet yaki haka taka jan miet pat kat ba ukpa jong Andrew udang le kai golf ula ong yo Andrew ba un chong thai no nakakam ba utre bat ukwa ba Andrew ru untre no haka jaka jong u haka taka jingya kran lasngot ko bagilai juye kran bon chen shapang kani kakam bat u Andrew ru umju tre bantre haka family business jongki ula ong ru ba uwan hangne de tang nakadaw ba de kasngi badap snam kakmi e jong u henry te sham lakwa hiru banwan hangne la yo iru yaki jongka Margaret baki dangye kren bat shongkai sai shi phampan katba ka Margaret kadang mi shabat lawan mi ka samla baremu Andrew bat kala ai Khublei ru yaka bat ong baka long sha ka badan bok namar baka yo Andrew anda ki lawan phai pat chi kila yo Andrew bo udang ti deng da ka jingdom bat ka kemi kala skuthu bo Andrew ladan ka jing kran bat ukpa ju kumta kala le kran yo pa bat ong ru ba udai ban buram ya ka jingje jong Andrew bat umdai ban penbor yo Andrew ban tre ha ka chaka jong ka Margaret ru kala yo sku ya ka jing ya kran joki na sha jangai hangne pan katba ka Margaret kadang mi na ka jaka sum u Andrew wala rung ha ka kamra tham da tiet ya ka jing khang bat hangta hi kala halla mar kliang ha ka por min met pan ka Margaret kala kali ya u balai ukwa bantre ha Boston bat balai tre bantre ha ka family business jong u Andrew hangta pan ula ong ba ukwa bantre ngai ni ye na do min chwa ba udang ren ka Margaret ru hangta ko ong bakade ka kun marwe ha Canada kaleja America wala da omdan mano no ha America bat kala tre shi tomba banyo ya ka kam ka badan buram bat dan ka kardan ka jinginjar ba ka jing shi tom jongka ka pelong ya ka balong ka brio ka biduki bat ka bastrik ba bat baro ha office jongka ki tieng ba ya ka hangta u Andrew sungtho ba ka Margaret ru ka long kum ki wi ken thai hi bat kam long ka ba pher ha ka step ka bawan pan kat ba ki dang ya thya ladan bawan ti jingkhang bat hangta ka Margaret kala kersiu yo bat ong ba unwan hajan jongka anda la plate ka jingkhang kilawan rung hapo bat ong yaki baki kwa ba Andrew bat ka Margaret kinya thono la sai namar ba ka de ka smi kha jongka kmi e jong ki jong Andrew kila ile ban ai daw yaki bat namar bakala ong palat ka kmi e jong
ti kim ban se ban ko ngo bat nge ya ka jing ong jong ki bat ka kemiru kala ong bakan sa peit maka ya ki kam ki jam baro anda kala le no angta u Andrew la kumar nomar ba ki bahiyang ju kala kerke palat ban yo i ya ki baki ya tho shisha ula tiang ru nomar batang shi banai hadin baya tho kin sa ya divorce no bat kani kan semen pat ya ka donut ka kemi e ju kumta ka Margaret ka penjaja yu bat pentingan yu de ki kintin jong hakata ka step hi kat ba ka Margaret ka dangnya sakil kala sange shitang linti namar baka bonjung bojung perkat palat syapang ka jingiathuh kat ba kadang sange kumta kala ya sko ya ka kemi e jong u Andrew ba kadang le nyam bat terwa jing dwai na ka binta ka jingiathuh la sai kasngi bat ka Margaret ru kala shim binta lang bat ka kemi e kat ba kidang ye shat hangta lawan mi u Andrew bat ulaong ban let headphone lang bat ka tang ba ka Margaret ko ong baka ha ban let pa email Shaki breu jongka kumta u Andrew ulayalam yaka shaka internet cafe bakat ba kadang le komputer hangta kalayo iyo Andrew bu udang yakren bat kasamla barem kani kala pelong yaka bakan bishni namar bakala shoh jingieid yau walla katem bau Andrew shoh jingieid yaka kentai bakum maka halenti shi kila yakendo yaka kemi ba yaka kemi e Andrew kila ong yo Andrew wan up hakata kaling kat ba kidang lam ya ka Margaret batki kat ba kidang persang ya ka jan hangta ka kemi e ka ong ba kani ka jan ka de ka jan ka ba phong maka haka por ba yatho ong tang ka jan kal ai ru ya ki jingdeng ba ai ki riu temen joka bat ka ong ba ka kwa ba ban ai ya ka breu ka ban salong ka lok u Andrew kumta ka Margaret ru kala skong ngu palat yaki anda ka Margaret kala keu haliang kalanya ahi ya kata kaliang bat kala pen hairstyle bat hamar hangta hi kalong bakam kwa banya shikman bat kani ka jingiathuh jongki namar kamlong ka badai ban shukor ya ki bahiyang jong bat kamla ban sha ya ki jingsongsi ka ban sawan namar baki bahiyang jong ki et palak ya ka kindet kata kaliang ru kala phai kinsan bat hamar kumta hi kala hab no na kata kaliang bat u Andrew ru ula lej banya rap ya ka bat ula khuslai ru namar ba umkwa bando yaka anda kila poy ye ukpa jong Andrew uloong ba ukwa ban kren yaki bro orgot hakawe ka kamera kindil lawan mi u officer naka immigration office ban lab ba ka jingiathuh jongki kalong ka ba shuthok suda but officer ula barngam man satje leu Andrew markum ta hi u Andrew ru ula dom mat bitar ye ukpa namar ba mushya palan yaki kam ki jam jo habaro kilyang usku thu bha ba ukpa jong uru ukwa ba untrei mo haka family business jongki but ula ongru bo e bahaya ka Margaret but u ongru bo unyo tho bat ka but im ka jing im ka pa kamet bat ka kumta ukpa ru raskam jar no haka ta kami ki habani thya la ka jong namar ba ki habani tho no la sai u Andrew sham la yo thya namar ba upar khan ya ka e ka bo ula kren mene usmo tho ru ba ukren na do kamensiyo but u artetian pan la ka Margaret ka e ne mi u kumba e mo u yaka hakwe ka liang pan la yo i ya ka Margaret ru bakam nang banyo thya namar bak smok ta e ya ka e ka ba u Andrew ukren mene bat perkhat ru la u mut shisha ne kumno ban nalor ka ta ru ka smok le rai namar kine ki e bro ru ki dei na ka daw jong ka suda haka singi ko wan pan la yo i ya baro ki dan lut hangta baro ki ikmen lut tat anda haba ka Margaret bat Andrew kimut banya kleino ya ka kular juki hangta Margaret kala sange katzan bat ong bakani ka jingiathuh baro kade ka bashuthok suda kala ong ru ba namar ka jing bha palat ka jong phe baro kaminsim jonga kamshim la ban sat halade ti kumta la pla phi baro mata kala ong ru ba dei maka hi ka ba plan ya kini ki jingiathuh baro bat u Andrew ru ushuko ngo yanga namar bangambarga man be kam no yu lada u ta yang markum ta hi kala phet no nangta but u Andrew ula penja ya baro but ula lewa ya ka Margaret shaka kamera tangba u klem sham ya ka hangta ula yo i ki janya tho but ya ka shithi bapan ma jongka hamar kata hi lawan mi saka samla barim jong u but ong yu ba u de ben lewa ya ka Margaret hakoi ke liang pan ka ba u Andrew udang ke ban lewa ya ka Margaret
lawan keren ukpa jong bad uang ba dan ka maliwat yaka kumta ka kmi marnyo bakia mai kalakalan no hanta kumta hi lara no yaka banyalam yaka sa hospital bad hapo kaplin kmi jong ka itolot bha bad kalong ru yo ukpa bad yo andrew baki dai ban buram iwe bad ban sange no ka jingenia suki kelas dang kabrib no kikman lakum makan yap no hadin pan kensan kalapet kikman namar baka kenmau yo andrew bau haban liwat ya kamatran komta kalau ong yo unonya kata kaplin makin let beben syaka airport badan kamatran anda kila poi haka airport andrew wala phone yo tau nong pet ke airport bat ong ban pensange ya kaplin kabalet sha Boston US tangba pause wala slampalan bat kaplin badai banlet sha Boston ru klami no nakata ke airport haka step ke bawan pan la yo iya ka Margaret baka danglum ya kitar jongka naka office rekam jongka hangta lawan mi u Andrew bat ong ya ka bakam dei banlet no nangta bat ong ru ya ka balai ka shupet jindan naka jaka ya thoru bat balai ka penskungsi yo u ong ru bakam dei ban ino yo bat akmat jongki babon ula terwai la de haka bat karu kala padiang yo bat klaido ru kaplem ru kala poino syaka bakut haka pala yo iyo Andrew bat kamargan kala yelech ka immigration office ban apply biang ya ka merit certificate bat u officer ru ula padiang yaki Khublei shiboni pe